khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long shisha ka jingjia kaba sngewsih ha kaba kawei ka longkmie ka la mynsaw jur, katba u kurim jong ka pat u la shu mynsaw malu mala na ka jingkem ding. Ka khubor ka ong ba katei ka jingjia kem ding ka la jia tang na ka jingkum bakla ka jong ki ba ïoh pynhoit ïa ka petrol hajan ding. Shuh shuh la ong ba katei ka longkmie kaba la mynsaw jur ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Kong Melinda Tympuin, 38 snem ka rta, bad u kurim jong ka pat u dei uba la tip kyrteng kum u Bah Valentine Elmar Shillong, 49 snem ka rta, kiba dei na ka shnong Risiang, West Khasi Hills District. Ha katei ka jingjia ka Kong Melinda Tympuin ka la mynsaw jur na ki bynta jong ka syngkai sharum, kumjuh ki kjat, katba u Bah Valentine Elmar Shillong, uba dei u kurim jong ka, u la shu mynsaw tang malu mala na ki bynta jong ka kjat, bad mynta ki dei ki arngut shi kurim ki la don hapoh Civil Hospital Nongstoiñ ban shah sumar. U Bah Valentine Elmar Shillong, kurim jong katei ka longkmie, u la ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia ha ka 21 tarik u Rymphang, ha ka por ba ki dang don ha lyngkha trei, bad ha kata ka por ki dang ïatheh ruh ïa ka petrol ha kawei ka machine ot dieng, hynrei la kum bakla ban pynhoit ïa ka petrol hajan ka ding, kumta ka ding kaba klang ka la kem ïa ka kurim jong u bad ïa u. Ka khubor ka ïathuh ruh ba ïa kitei ki arngut shi kurim la wan ïalam ban pynpoi sha hospital da kawei ka longkmie na Nongstoiñ, ha ryngkat ki bahaïing jong ka kiba don ïa ka mynsiem sngewsynei ïa ki, namar wat hapdeng ka jingshitom kaba jur, la ar taïew ki la shu thiah ha la ïing ban sumar katba lah, kumta mar ïa ïoh jingtip ki la leit shaw bad ïalam noh ïa ki sha hospital. 21 tarik, ha sngi ba wan thbut sha la sha khlaw, mut ki kati shwa shipang te ïa thep petrol ha. Ju nang ap ïang nga nang ap thep te ïa pynhoit te sa kem ding. Ngi mut thiap la mla re, chi ïa ka thrup to. Nga la kem ding katu, ta ka lok jong nga la kem ding. Te ba nang ret ïa katu nga ruh nang ding ïa kane ka petrol. Te nga khlem lap ring ring re ïa ka, ka ïoh ing palat ka. Hadien kata nga sa khie ret na shabar. Sa khie sampat da ka byrni, sa ka ïap ruh ding. Mar la ing ïa ka skat. Ang petrol. Ta ka sa ïa. Ïa pynthah to, ïa pynhot. Katno phi don na tu por? Lai ngut. Ma phi? Nga bad ka lok bad kata ka khun ruh. Kata ka khun ka khlem ja ai ai. Kata machine tu ka syrpet ai tu. Tu khati. Machine ot dieng. Machine ot dieng. Phi theh petrol ha kaei? Petrol, sa don hajan kata ka ding, ïoh pynthah ka hoi. Sa kem ding.